Ha ka por ba ki para nongïalam ka Voice of the People Party, VPP, ki dang don ha ka jingïalang bad kiwei de ki seng saiñ pyrthei kaba la lum da ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam u Conrad K Sangma, ka la don ka jingïalang kaba kyrpang pat shabar kaba la lum hi da ka VPP kum ka dak ba kin ap ïa ka rai jong ka jingïalang. Ha kane ka jingïalang ka la don ka jingkren na u President ka VPP u Bah Ardent Basaiawmoit, uba la ong ba kum ki nongïalam kin ïaid husiar, kin long kiba phikir hynrei ym ban tieng, bad ruh ka VPP kan ym ïeh ïa ki khun samla. Bad la ong, bad long katba long, mynta ngin ïakhun. It's now or never. Ka jingthmu ban pynpait ïa ka Voice of the People Party, lada ki la don ka jingthmu ban kdiah ïa ka Voice of the People Party, lada kim lah da ka bor pisa, kin leh da kawei ka lynti ruh. Hynrei ngim tip, ngi don ïa utei u Blei uba ngim, uba im, uba im. Ngim khuslai. Ngin ïaid husiar ruh, ngin ïaid tip briew, tangba tieng te ngim tieng. Tieng te ngim tieng. Namar ngin ym lah ban ïeh ïa phi ki paidbah. Ngin ym lah ban ïeh ïa kine ki khun samla. Sa 10, 15, 20 snem, lada ngi ïeh, lada ngim ïakhih, ym don shuh ka lad ban ïoh kam ïoh jam. Shano kan ïalam ïa ki khun samla ka jong ngi? Namar kata ka daw kane, kumba ngi ong, it's now or never. Mynta ngin ïakhun. Long katba long, jia katba jia. Dang katne ka por. Mynta dang 12, 1 baje, no? 1 baje duna, ngi buh por 12 baje. Katne phi la ïathuh. Nga ngeit katba wan kita ki nongïalam jong ngi kiban ai report ïa ngi, kaei ka jingmih na ka jingïakren. Bad hadien kata ngan sa shim ïa ka bynta. Ngan sa shim ïa ka bynta ban pynshai ïa ka nongrim kaba skhem. Bad ruh lehse ka lah ban long ruh ka kynja klas, ka jingai jinghikai ïa kita kiwei pat ki para MLA kiba ong ba kane ka roster system ka biang. Ba kin sngewthuh, ba kin kylla bamut naduh mynta ka sngi ba em, kam long, donkam ban pynbeit ïa ka reservation policy. Namar ba ngin ïeng kum kawei ka jaitbynriew. Ngin ym don party. Nga sngewtynnat ha kane, mynta nga la ïohi ki samla kiba bun. Hangne nga la ïohi ka khmat jong ki nongïalam seng bhalang kiba bun. Ong ngi wan hangne kum kawei ka jaitbynriew, ngi la buh ïa ki uniform jong ka seng bhalang sha ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad nga la kyntu ruh ïa ki nongïalam ki jong ngi bad ki dkhot jong ngi, ym wanrah lama party. Namar kane ka dei ka jaitbynriew. Ngim kwah burom, ngim kwah nam, tang ma ngi ka Voice of the People Party. Na kata ka daw ngim kwah ban sih lama, namar baroh ngi wan hangne ïa ka thong jong ka jaitbynriew. Kumba ngi thrang ban pynïapylli ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka moment, kane ka dei ka turning point ïa ka jaitbynriew. Ba ngin ym ngeit shuh ban ong ba ka jaitbynriew Khasi kam lah ban ïatylli. Em, ngi lah. Ngin pyrta lang ba ngi lah. Balei ngim lah ban ïatylli? Ngi lah. Ngin ïatylli lah ban ong ba kawei, ngi lah. Kata ka dei ka turning point jong ka jaitbynriew. Namar kata ko ki samla kiba ïeit, ka lawei ka dei ka jong phi. Ngin pyrshang ban ïakhun ïa ki kot ki sla ban ïakren ha khmat jong phi ïa kaei kaba kita ki nongsaiñ aiñ kim sngewthuh. Nga la ïoh jingtip, nga la ïoh jingtip ba don ki nongïalam kiba ha khmat eh jong ka sorkar kiba don ki rukom pyrkhat kiba sniew ban pynpulom ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Kaba nyngkong ki la sdang mynnin ba plie uto u khynnah samla u la shu long kein u sohpdung. Ngin ym ïeh ïa u tangba ngin ym treh ban ngat ha ka jingriam ka jong ki. Kaba ar mynta kaba nga tip ka long, ki don saw ngut kine ki VPP ki leh khla haduh kane, ngin kthong arngut na pdeng jong ki, ngin peit katno kin shah. Kaba mut kin theh da ka pisa ban pynpait ïa ka VPP. Kata ka dei ka thong kaba ki kwah. Hynrei nga kwah ban ong hangne, ngi don hangne ki MLA jong ngi, ngim dei kiba tap dor haduh katta katta. Ym don spah ha ka pyrthei ba lah ban thied ïa ka jingïeit ri bad ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Ngi la shah tynjuh ha ki snem kiba la leit, haduh mynta ngi ïeng skhem.